ki khubor na ka shlem jong nong san hima. Haka kandai terik unai lur arjar arpuai ka Khasi Student Union North Khasi Hills District Unit langba ki snatrai kam baper kala leksi da ki signboard haki benta kaput mat penpei skor ki jingkelot ka sorkar ya ki mat jingdawa ka jaj benriu ka KSU Western Border Area hak jingalam usamla ar pator Presiden kaliyo ban penyeng yak signboard habala kawa kabahap hakaput bar kejela Asam baru hapok kejingelam samla lum jingshai sangkli General Secretary Western Border Area kaliyo ban penyeng yak signboard hayo mauro kabahap hakaput Asam kani kalang ban penpau yak kejingdawa kaseng syak sorkar halor ka ILP baru put usam kumban supentip baka bala kawa kahap hapok kejingpet jingkmi jongkiba nongspung Hakabak Asam kujai kentur pot nakapor syakapor kamtam banyok pentrai ya kasurok. Hakaju kasngi ka KSU paham mauleng arpomer circle hapo kejingalam usamla crowbor selyang Presiden berhapo kejingidon lang usamla lambok rembai General Secretary layo bansi ya kisanbot ha umling entry point bandawa nak sorkar jela besorkar pedeng ya kejingdawa kaseng halor ka ILP bar kejing penbet ya uput usam. Hak ban kong sting ban pau kajing ai khuble yaki paradkhot na po Western Border Area kumju yaki dkhot jangka war musa unit agaju por pinong yalam jangka seng samla arshnong na po shnong sobar ba shnong war musau kiba ai don kat lem bat ngi na kapor kumju ru sordar jangka balakhawa secretary step member jangka balakhawa don lang hane kapor hagju kapor ngi don lang ru I we na ki ex sordar jangka shnong maudem ibede ki bahap apo himano cloud apo kani ko border area kum kaseng jangi hane pon siapa ai play ya ki baro ki pradukot ki sordar ki jorla ne kapor ka jingwan jingi ne kapor kalong ba ngi kwa ba beni ya kataga ya gadak ane ya ganongrim ya ka ba uput usam ka bangi hap bani penbej menta apo ka jela Asam bat ka jela Meghalaya ngi sutu menta ba ka sorkar hapdeng ki artli ki sorkar Asam ba Meghalaya deng don hapdeng ke jing penbej te kum ka seng hi ngimla klem da shong ki ti haying henre ngi hap ben mi shamadan bania pen I ya ka nongrim ya ba kani ka jaka ka ba ngidon menta ka hap hi hapo ka jala Meghalaya ka ba hap hapo ka shnong balakhawa te nagilang jo ka seng hi impen pau ba ka sorkar ba kadai ban chimkhia hapo kini kisngi khamtam ngi siutu ba kini kisngi ki bansawan ba ka sorkar kan hap bani syong perkhat hapo assembly ba kin penbe halor put usam de naliang ka seng hi hene kasi baro hapo western kumju hapo reboy district nya ngi pen I ba kum kadat ba ngi saki ba kane ka jaka ka hap hapo Meghalaya ga jingi ngi bo ye ne sanbot pentikna ba kadai ka jaka joka Meghalaya bat ngi kerpat ru hagane ka por ya ka sorkar ba kan pentri kam mardor ya ka jingdawa jingi ka slemba halor ka ILP bangi la dawa slemba ba ka sorkar ka dei ban pentri kam no mardor ya kani ya ka ILP kumju ru ya ka jingdawa ya ka ba la slemba halor ka MRSSA ka taru ka dei ban pentri kam no ka sorkar ka jingi namar ba upaj ba kasi khara menta u don hapdeng ka jing sadum namar ka sorkar ka weiru ka sinjam kamla ban shim hadu menta kumjuru nagliang ka seng ngidawa ba kani ka sorkar menta ka de ban shimkhia halor ka kitin kasi bakat penrung no ha kernet ka bapra gata ka de jing dawa ka ba ka seng hi ka dawa na ka por sha ka por ti hani ka por nagliang jungi ka seng apo Western Border Area ikmi lenti ba kani ka masaj ngin pa sorkar bakan shimkhia ya ne kam knang ba ki perdok prasam ge jingi kinom don shu gano ge jingi kamtam hagani ka sorok ka bangi don menta agar ti bangi don menta kap ha ka border area ba kani ka sorok ka we ka ding shna juga Meghalaya kani ka de jing shna jong Asam ding don hapdeng ge jingi ba haduk menta katkum ge jingi put sam ba
kan kum ka jing draw jong ka map ya ka ba ka sarkar Assam menta kalapoi hadu tengkong ying jong ka shnong kasi jong ik bahap hasnong sobar ka bahap hapo himanong spung menta ka jing draw ya ka map kala hap hadu krumpong lane tengkong ying jong ka shnong sobar dia gane ka bentaro ngi kerpat ba ka sarkar kan kamde ka ba kan shupek kai lane ki sim lane ki hima kira ki berang hani ka jaka kimde bi shupek kai ya kata kimde ba shu halatang hajing henre ki deben wan shamadan kin wan shafil bani penbej ya gane kam bat gine ki shno gi mamarjan hangne khnang ba kamdon kono kono ka jing ya perjimut lane kamdon kono ka jing snam laisha lesi tangitan genten kubre shibun উপস্থিত আমাৰ মেঘালয় কেচিঅ তৰফৰ পৰা আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট আছে আৰু আমাৰ যিবিলাক মেম্বাৰ আছে আমি সকলোকে ধন্যবাদ দিছোঁ আজি আমাৰ যিটো বৰ্ডাৰ এৰিয়াৰ অলপ খেলি মেলি হৈ আছে যাতে সেই খেলি মেলিটো আমাৰ শান্তি মৰমে যাতে আমাৰ অসম আৰু মেঘালয় চৰকাৰে আমাৰ সীমা হিমিলিবিলাক ঠিক কৰি দিয়ে তাৰ কাৰণে আজি আমাৰ কেচিঅ তৰফৰ পৰা আমাৰ যিটো চাইনবোৰ্ড লগোৱা হৈছে আমাৰ ডিমাণ্ড হৈছে যে আমাৰ আসাম আৰু মেঘালয়ৰ মাজত যিটো আমাৰ সীমা এই সীমাটো যাতে আমাক সোনকালে অতি সুকলমে মানে ভালদৰে আমাক শান্তিমতে ঠিক কৰি দিয়ে তাৰ কাৰণে আমি চৰকাৰক অনুৰোধ জনাইছোঁ আজি আমাৰ কেচিঅ তৰফৰ পৰা আৰু আমাৰ ভালাখোৱা গাঁৱৰ তৰফৰ পৰা মই হেডমেন হৈ আৰু আমাৰ মেম্বাৰ আছে আমি সকলোৱে একেলগে হৈ আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ ধন্যবাদ Pau jing snow keban ka bakraw ka ngapor ka ba la gawarlang yangi da ki nanglam jong ka seng kesu khamtam nga semai ku lei president jong ka kesu jong ka western riboy unit umju da ki member jong ka gidan ka ngapor idon rohang ne ya i rong ba snong jong ka snong balakhawa kumju ru ya ki nanglam snong ki sp member jong ka te nakaliang jongi kum ki baiba ka ngapor kum ki noilam jong ka seng samla sobar warumsau ngirwan hakan kapor nakabanta ban ya senran lem yakini ki seng kesu te nakaliang jongi ngi sukmen yakini ka jing simkhia nakaliang jong ka seng hakabagi i yakini ka kam bagalang bron kam hadu kata kata te hadin banglawan hakani ka jaka ngi hadin bangi kren batu sodar jong ka snong ula penpau bakani ka jaka hi ka de ka baham hapo jong ka timba nong spung ka hap hapo ka jela megalia ke nakaliang jong i la penpau kan jong i ba ikwa makiru ban penbej mardor ya kene kam namar haba ni i menta ba kene ka sarkar Assam kalawan bantur ya shibun ki jaka jong i ka himanong spung khamtam adangi bisar dangi pe ka kum ki jingtho ki map ba ka himanong spung kamri setia ka hima ka ba red kade ka hima ka ba he ka ba ngila bonong ka don kaladu daki spa mile daki spa kilometer hakaba ka Assam kala jubor kala tur yakini kijaka jongi te henre hadu menta ka bapau menta kalong ba kijaka hi kiba ngi song ki khasi bat kiba ngi dang sungai ba kidang hap apo kahima kidon stang arsno daki photli daki spatli kisnong kala jano na kane ka hima ka jongi te na kaliang ka seng ni kentu ya sarkar ba kan simkhia kene kam khamtam menta ngi ba ka sarkar Assam kala penbena ya ka free registration haki bodaria katba nakaliang jongi ka sarkar Meghalaya kampat lei ya kan kam kumtangi dawa na sarkar hakan ngapor ba kan simha ban simkhia ban ai jangi da ka free registration hakini ki jaka kumbala ong na sakmat ba u sordar jong ka balakhawaru ukwa bakan kam kan bedno kan ya sakmat te nagaragadaw ngi kerpat session ba sarkar kan le kan kam ban ai da ka free registration lane bangila ban kam try no kini jaka ki bade ke hok ka jongi ngila banong bakari ka hok ka jongi namar ba ngidon ki sakhi satar ki kot kisla ki babiang hakaba ngidon ng baka hima ng baki right ngidon ki kot kisla ki babiang penban yamanta ke bai ke bapau menta kalong ba ki nongilam jongi ki nongilam sinong nadu ki nongilam hima ki nongilam jong ka sarkar la banong ba kim pat jauh kan kam nakadagadaw ngi nakaliang jong kaseng samla kiseng samla arsenong ngilai elum ya kajingalang jongi ba ngikwa ban penbait namar mare kene kam namar kumlai keren mana sakman da presiden jong ka kesu ba ka Assam kalapoi hadu ha tengkong ying jongi ba ki jakarat karyang jongi ki jaka ki ba ki hap hapo kasnong sobar ki jaka bam skadi jongi kila persang ban rut da ki lainsau ka ba ki briu jong Assam ke magistrate ki officer kilawan ya ke ban peit ban kemi ban rolan ya kini ki jaka jongi dan nakaliang jonga kum presiden jong ki sang samla hang ne ha sobar warmsau
ngakar pak saya sin ba ka sarkar kan le no ya kan kam kloi bat kumai mentangi man rai kan san bot hang ne ngi bu kan san bot krang balong kum saki ba kalong ka jing pen pau nak liang jungi bangin kwa ban ba ka sarkar kan le no kan kam nomor ladang Islam ka sarkar Asam kan le ya ka kam jong ka bangi bat ngimde ban yo thia ena ka liang jong kwa ban bun sibun ki kenten tang ki kenten ulah sibun Pura dia Iwan Hangne Betung ya kena kesanjut kena kejaga kaput Untuk jila misalnya Asam Bari dua kena para Bentua pun kedak Kajing dawa kajungi nak kesokar Ini betul-betul jila Betul-betul no Ya KLP Sakar Usnam Nak kesokar India Nak kesokar jela Ichimpor Benpule Ya kena ke resolution Juga LP Mat juruk ni berpau yang kesokar jela Juga kesokar MDA Masih kerja kena ke MRSC Abakadon balik ke Benterkam Tikna Hukum Timat ke artikel di badan Maka Juruk Besok Iwan Hangne Bakawaru Nak kesokar Meghalaya Bahkan pek hamploi yang Usam Juga Jela Meghalaya Batang Shin Shiru Abakadehok Juga Jela Meghalaya Kamde Bengilam